Kinong Troy accredited social health activist lani Asha hakajala Meghalaya kilapin pa bagian up bak sarkar kan pen poi pisa shiki hashwa ka khat khandai trik no pra arhajar arpusan lem kan ta kan sangi trikam haba kren chikilat pathai khubor hadin ka jingalang hadorbar hall golfling hakano phai singi khatwai trik no pra arhajar arpusan ka kong mira June Mirsing president ka Meghalaya Asha Workers Union kalaong manak banda kinong Troy Asha ki badai harilom khasi jantia ka pisa ka bampat pelait ka dei nyau banai ka ba harilom rupat lasisnem. Kalau ong ba kum kinong Troy Asha kila sya pha ap biang nakapor balabu an pelait pisa hau nai weng arja arpsan bat kila ap henry hadu menta ba kila lum da jingelang ru kambat poi pisa satya. Kalau ong ru ba kila kren me kibor ba halor ka Directorate of Health Services kiba pen pau kiba pha ap an pelait hashwa ka khat khnai trik mentau benai balada kam ur longkum ke union kan sange jing trikam ngilak pelong ya kini ke meeting mo hang ni hapo dor bar pal jong ka penthorba ka bading ne po golfling ti bat kadau ka bangi pelong ya kini ke meeting kalong hadin ke jing sya abad balabun benai ya ka pisa jong ki Asha Kau aja hak bayar di berkini pisah jongki Asha kadon arbenta, kawi kawan nak kaliang jong ke state government, kabadi ke fixed incentive, bat kawi part kabadi nak kaliang jong ke central government. Te hak bayar di bat ke state government ni, ke pisah ke bamenta kalong regular, ki Asha ki yolut baro, nari hak bayar di bat ke central government part, ki Asha ki kami yo issue ya ka tulop jongki lane ki incentive mo, ki incentive ke jongki, kabadi nadu ubenai me jong mentau seniam arhajar husan kata ka ditang hikijaka jong kerikasi anjai dia bat kata kala long kumbah nyong benai bagi Asha ki klemio bisa henry ha ka biadi bat ki garu kad kum ki jingyat ki jungi bangin keli shaki bapli ki Asha jong ke garu especially kum shapo ampati ke bangi lap kalong ba ki Asha ki klemio ya ke pisa mental asis nam tam ki Asha ho ki dei ki breu ki badon shisha ka mansim bania trai na ka banta ki pajba ban shakri ki pajba ha ki dong ki than ki bamaki ki don hanrei klem ka pisa ki bapli ki Asha ru ki nom la ban trai lada ka dei ki jing trai ka lada ka dei ki jing sa akut ka batang shi banai ar banai lai banai na kaliang jong ki Asha kim pat ut hi bapli hadu kata ki Asha shitom hanrei menta kala shi teng senem kala tam namar kala don hadu nyo banai ti ka meeting ka bangilong menta ka sngi ngila yo bania kren kumnongin le namar banak liang jong kami gelia Asha Workers Union hi nadu kalai pok tarik jong October ngila de pha ka city Shaw Mission Director bangi pan ya kene ke pisa jong ki Asha namar ki Asha ki ladon kamu habangi training ku abet ya ka bainong klem bainong tanam dan ku batrai lada ide barir ro ke nak liang jong ni ngila ai deadline mission director bo un siu no ya ka pisa jong ki Asha hapo ka khat centric jong unabamba ti hadin pade ngiyo pat ya ka reply na mission director da ka ba uang ba pin sobha banesha ban up sebab kumba ka to ka nepot nama ba ka sistem kadang ya nile da ka sistem ka batamai man siu ya kene pisa ti ong kan kham shimpor kan ya ti ita ijingesha ila nang ya bet kat hadu mentang kesngi ke bangi alum langkum ni hiki Asha jong ka state hi barok kawai dia menne part ling bana ko phone call ila yo ban phone sa head office mo sa po DHS ni keli te nak liang ke jongki ki ong pat ngin persang ban clear ya kani ke pisa ha ka khat khandai tering jong December mentau snem te nak liang jong kami gelia Asha Workers hi ngila rai bangin up ya kata ke pisa tat hadu ka khat khandai tarik jong u December bat lada ke pisa kampat kampoi hapo ka khat khandai tarik jong December nak ying jong kami gelia Asha Workers Union hi ngila shim ya kerai bangin sange bantrai kam tat hadu ba ka sarkar kan da siulut ya ke pisa ha ka banengkong ni hapan ngen nama bangim tip kata ke sistem kaya dulu nakapor ni phone ni kli ki ong bangi pha ki expert na shilong banlet support Delhi ban check ya kata tingi la shunget ki banai ki la ayat na woi banai so woi banai ti hadin kum tu pada ngiyo jeng tiap namar kini ki AF ru ki deh ka ju ka thup ki hap lang bat ki Asha lada kata ke sistem ka thot ha ka bayadi bat ki Asha how come sa ka bayadi bat ki AF ka claim thun namar ba ki AF ki yo ba ya ka tulak ka jeng Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom.
yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f manta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya